Keblai pi baro syakatap khabar jangi ke Don Bosco Media Network. Kimat bakong san menta tasmi kilong, pok mi perthai ke Komso Bandawa IRP, Shongshit ke Surok Sekretariat. Uat kinongnya kali kamay nariboy bamyo rung Shillong. Ngongu ke Sorkar Meghalaya ya baro belerap banpet ya kemet Raja. Bat sedang ke Interblock Football Tournament ke Seng Samla Catholic Kongsi. Bat mintangin hasya di kubor bakam dunia. Haba ke kubor syak penyap Uraja Raghuvanshi ke Lasdang ban kenja bat tanda jai. Ha ke khatlai terik ujeliu ke Sor Shillong ke Shongshit biang. Haba ke kenhun ki Seng Bhalang ki belai snok tilang balajer kerteng Confederation of Meghalaya Social Organizations Komso. Ha kejingelam jong ubak Roy Kupar Sindrem. Kalami perthai pok bantur sya Sekretariat Bandawa penjarino eke inline permit baka sorkar paring kala penjari palat shispas nem tam menchwa. Kirkhot jong Confederation of Meghalaya Social Organization kilami syakmat ringkat ki plakat bat ki jingtho ban penken mawi ke sorkar jela ban penjarino eke ILP bat bantawi ke Special Investigation Team Haman lagi distrik Kabanyada ya kejingrung bean kibriu neri Bangladesh bat Myanmar bat ban pentre kamno ya ka Migrant Workers Amendment Bill arjar arpusa. Habay kren be kinong pathai khubor ubak Roy Kupar ulong. Kajingmi ke Komso kadai ban penken mau sya ke sorkar ya kimat kibasateng. Ulong ladadon ke ILP kibriu kibanabar jela kinda perkhat arsin ban le kini ka Kamrunar ha Meghalaya. Kumjuk ru ulong, lada ke ILP ke don kan pensuk gigi pulit ban yok kem ya kinong penyap ya Uraja tang hapok kendiat sengi. Kipulit kila hukum ya kidukot jang ke Komso ban mi no kampaji na Sekretariat. Kila mana lada ko ungu kin penon kam da kebor bar ke kenhun kala prano hadin kani. Confederation of Meghalaya Social Organization Komso Ngilawan ban penpau ya kijing dawa ki jongi kum ka kenhun hakmat jong ka Sekretariat ke berikan ke office jong upat ba apa ki nong mi khmat ki jongi apa kita ki minister ki jongi chief minister jongi usong hakani ka jaka kum ka kenhun ngimla ban ong ba ngisusi ya kini kijing ja ki belaja hakini ki kendiak singi undai tang mentah hoi kila don sibun kijing ja rekani kijing sya penyap jong ni ubriu nak awai ka jela da kibriu ki badai nak awai pat ke jela ki bawan ban penjabo ya kani ri ke jongi banwan tang ban penyap ya ubriu berat ya kamet hakani ri ke jongi bat pet bak pat jela ke jong ke jela jen ladangi kum ke jela ngi don ya ka ILP ngatarai wat kini kibriu shwa ban le ya kani ke kamsniu kin jen dala perkat arsin baling oi kum ta namar ubriu ladangi don ya ka ILP shwa bu unrung hakani ke jela ke jongi unha ban ayak kerteng le jong wan happen ai la ka jong ka jakasa wan na ai un le shai un shong kat nus ngi un sa hai bat law ni ubriu la le phai ne banjen bang ila don ka ILP ngila dap tip na du ka tu ngi baka sonam bat kita ki go accuse ki jong ka kila de ban mi na kani ka jala ka jong ka jing kali ka long ba la kata ka sonam kawan ba ulong apor bak le phai marwe kamde ka clue ki pulet ban lam bakani ubriu ka don bentah ka jing yam tingi ngi so bakini ki jing cha kamde ta kani ki jing cha ka jing sha tu ya ka ATM hapo mau kriya kaba daki paulak tengka kipisa mo jongka bang ki satu kumbangi tip kumbangi yoi ba kidai kipisa kidai kibriu ki banaba ki bale kini kum kini ki kam kim dei kini ki babun ba ki jingja ki baja kani ka jala ka jongi hoat kani ka jingdawa ka jongi ka LP na kapor sa kapor ngila dawa ka sorkar ka jongi ka ong yangi yaisha ngila ekren ba ka sorkar kami nrementa la katnus na nadu arja khat khandai hadu menta arja arsan ngimshim la yoi ba ka sorkar India ka nong hoat neem ya kata kajing dawa ka jongi kalong le no kajing pas ya ka resolution jong kindro pongut ki MLE ki balong ka sur jong pat ba nong shong snong jong ka jala ka jongi lada ka sorkar India kamburom ya kata ka sur jong pat ba ngingila aya ki ka bor maki kila pendap ya kata ka kamram ban pensngo kila pha sa ka sorkar India de ka jingkli kalong ja ayu ya kata ka resolution hadu mentang ngimyo ya ka jubak ka basai ya mara sesi amendment act arja arpo kabangi ong ba kidon ki beniat jongka ILP hakatu ka sorkar India ka penpai ka sorkar Meghalaya ni bau deputy CM in charge home iba preston CM jongi nakapor sa kapor uang mangin khot ban yakran habai dei ba kata ka jingpha lani ka jingpan jingbet jingmut jongka
jong ka home ministry ni hadu mentang imyo even khot inu ngi pen par ka jong susi bang ngiling ila tho na kaliang jong HYC na kaliang jong komso yo CM bangi kwa bani kendu bani kran bede ba LP bede ko MRSSA ni susi ban ong mentala lais na me kita jing tho ki jongi ban pan ting jing kendu ngim yo hot ngi so tho ngi kwa ya ka poru bani bani kran ngim kwa ban yawan ban yami than hapok surok ngimedon ya kapuan rela damban siapa dari kim ai ya kata kajing ya kendu bengi kwa beni kendu ngimban si ben pelong ya kum kini program bala dengi pelong pat kalong pat kajing thut yo bobon balang tingi ngiso ban ker ban ong ba kini kiri kimat jing dawa ki jongi pat nginget ba ngi kwa ban nakaliang jong sorkar kan sim ka baar kamat ka bengi dawa kadai ba kat kum kajing tip ka jongi nakaliang jong home ministry kila I direction ya borok ki union territories ya borok ki jela ki state bagi di ban form kita ki special investigation team hamman lagi district nak benta ban detect ban lap ban pha di ban dibuat ya nu beri ubuan bean kibadai na po bangla ban na po Myanmar hadu mentang imui bakata ka state government kan sim yakum kita kila inti ban form ki SIT lada fipet ya jingja ki ki jela ka Gujarat kale ki Maharashtra ka Assam ru hadu menta kale ka wat kita ki karbangla ki barung illegally kata ka jalan rei hadu menta ngimui pat ya kata ka state ti nging so ba kini ki kilong kimi ha ban kabalai ngi dawa bedi ka amendment yo ka workers bill ka banadu arja sa kilawanra ya ka amendment rei hadu mentang ngimui la kata ka amendment nak benta ban ong ba unu beriu barung ni kejala ban wan trikam bude bendon police verification but unu nong ai bela kinongelam ka Joint Action Committee all Riboy passengers vehicles ha ka janmi jong ka khatlai trik ujiliu arajar arpusan kalalet ban pensngau sya menteri katana transport UET model ubakmi ikajingat kali nagajingking umyam kabadang syen ke sorkar lingba ki riu shempang kalasdang ban marmot yaka yamenta kumni lakhang yi ki kali he banya lingba yakini kajingking dan hadin kajingi kendu yo UET model usketri jong ka JAC uba Vincent Sokwai ulong Menchwa ki bor badai kmi yakni kajingking ki sha banya ki boss ki bakamai shikit Henry boy Henry mentapat lapen hiar shaka lai meter ka kenjang kabalawanra ikjing ki boss banrung lingba ka barge kani kajing khang ki boss kamai banrung shashlong kala sing it ki pat ba ki bakamai jakpo na ka yau ka hat bat ka de ka thiet ki mar ki mata hashlong kinong let nong wan ru kibun ki basyong de ki bas haba ki hiar ki kiu na shalong shanong po kani ka jing manai ki boss banrung sha shalong kala sing it ya ka kamai ka ji jong ki pat ba na themri boy ki laong kinoilam ka JAC ki lekerpat yu menteri transport banweng no ya kini ki jing mana na ka benta ka jing mentoy ki pat ba Ilayawan kendu di sar eti mundal halor kini ki jinge ki ba ngingi ya kendu tam ka kabede bab ka jingsha pensange ki bos kamai ki jongi nangte na po jingking umyam ka jing pensange na kaliang ka sarkar ka dei halor ka jing kenjang no jong ketika jingking tengi na kaliang ka jongi ngilakran ka jing kenjang sya kamdon jing tut andai ka ka government ka concern ka dei na ka benta ka lot andai katkum ka jing tha jong ka sarkar lengba ka trat MEPDCL ka dei bagi kali kidai banyak hapo kendai ton na katika jingking umyam tegi kali jungi ki bakamai kine ki bos kilong kendai ton hapo lada kit lang bat ki passenger henrei ka jing sya khang kadai tang na benta baka kenjang te ngilaburu ya ga jingkli ya isar eti mondal kibadai rui power minister badam buram ka jela jungi ba ngila sakhi kine kisngi ba kine ki truck 709 ki bakit hadu khat laiton khat arton kian ha kapor menmit klem kajing syak khang ne syak penting bat nakaliang ka jungi ngi don ru ya kita ki sakhi ban pensisa teng labu ya kata jing ni tanakaliang ka jungu laong ba nakaliang ka jonga ku minister in charge ngamdon jingtil bat laong ru ba unsa pej perman ngane kam sabtha ki ofsar jungu ban pej halor kane ka bentang dan kalian ka jungi ngilapun pau syai sawu bapet kane ka isu ka bangingi dawa ka de ka jingta ya ka kamai ka ji kine ki bus driver ya ka baki hap ban pendap ya ka ying ka sem ka jungki da ka banya ya ki bus da ka kamai ki bus
Bat hakaju kapur kapan sukru iki nonglek nongwan nemar ka bus kumba pitip ki passenger ki basong de ki bus kalek kawan ka jungki ka bai kali ka duna ka bai kit bai ba ka duna kham tam ngikit i khana school asim mars tengdor palat bani kata mar kham duna kat baki ai khana school ngim ju dawa te kata ka penbu jingye ya ki pajba nong nong ki balek bawan bat kham tam habangi akram na ka banta ka kamai ka ji kumno begini ki driver bus jungi kin pendap haying asam ting na kaliang minister laong ba kamde tang na ka sarkar ba khangi kati rei na kita ki expert ki ba maki ki lakhot ki batrei bepik perman ni kati ka ji kingdom teladan penlat yangi kan sabu jing lada ja kati ka jingking na kaliang ka juki ki la penpau kata tengiru ki labu ka jingkli balei pat ketika 709 kadar kalaitan balik ka don jing per ayu ka jing kenjang bat kalau jing sisa kumba pilong kendai metrik ton ngi na kaliang ga jungi ngi lapen sisa kali jungi kilong hapo kendai metrik ton de kai ga jing hakabe dei bat ketika hat ti isar lapen i ba mana gato por bakila penlat gato katne don ki kali ki bakiu sejorong ki batan jubor yuti barriers ba maki ki labu dei halor kata ka nongren sa syong meeting kisah penhiar biang ya katai ka bakila penlat te ladangin ya keran ni kata ngil misunya hat andre ladangin phaipat saka jingye ka bangi kendo ngidon kami ka solution ngi wat Kekenhun Menteri Kabinet ke Sarkar Meghalaya haka khatlai terik kalai kendu bat penpau ke jing sngongu ya barok ki kenhun ke belai snok ti bantwet ya kemet jong Raja Raghuvanshi bat ya kesonam ka lok jong u ke belajar ngai ni kithan sora nadu ka arpulai terik ujemang hadu bandalap ya kemet jong Raja haka ar terik ujeliu Katba kesonam kalaher bat kerak bat indoor hadin bekelepen yap ya laulok tak baai bainong hasaumut kikang. Ka kabinet kelarai haga resolution ban sngongu ban nyautang ya kikenhon pulit, kikenhon sintiat, ki volunteers bat kikenhon ya dajing ki belatur shikirai raidam kitliu kisar bat kikrem kikro ban wat ya raja bat kesonam. Ka Sarkar Meghalaya ka penpauru ka jingkmen bagi patba kini gejela kila tingkan bat kila bat skem triang ya ka akor ke burom long briu ha ke imlang salang. Uba polling do upadyak kubor jong ka Sarkar ula penpau ya kini gejing sngongu ka Sarkar shikilat pathai kubor jong gejela bat jong kari India barok kawai. Start of the cabinet meeting, we adopted a resolution to formally acknowledge with gratitude the role played by various agencies, government departments, and especially the role played by the police department in handling the tragic case which occurred at Sora, where there was loss of life of one tourist. The cabinet acknowledged with heartfelt gratitude the role of all stakeholders, especially those who were part of the rescue team, which trekked and stationed themselves at Sora for the past 15 days or so. Kasing Samla Catholic Parish Umsning
Kelasdang ia ke Interblock Football Tournament ha ke khat ar tarik ujeliu ban pen kre ia ke jingrakhi Jubilee rupa lani ke Silver Jubilee ke ban long mentau snem. Kawai pat ke jing temu jogani ke tournament ke long ban te song bat ban wanra ia ke mensim ia eight pat ia teli ha pedeng ki samla Catholic ne ki balang shnong jong kani ke parish. Ia kini ke tournament le peli de uba ransom sutenga kum ukong san hamadan umsning patarim. Kinong ilam ke balang Catholic ha kini ke parish ki kentup yau ba Lawrence Mali Catechist, Babu H Paryong Catechist, ba Solomon Rani, ba Dennis Nongrang rang ba balang, ke kong GL Nonglight President Seng Kenthai Catholic, samla Kenya John Nongbri President Seng Samla, samla Solaris Marwin bat usamla Geraldo Imli Sports Secretary ki Blaydon lang ban Aiman Simi ki samla. Kejingile kai sedang ha kini kesengi kelalong hapedeng ke Sok Pedok FC Persya ke Umsat Sning FC. Please, you didn't man. Lubuk yung tumaw, ulap kirteng yung tumaw, Ebenezer. Namar balay, bakakti, kajong ulay kaladan rengkat, bak dikun Israel, rengkat Paul Samuel. Dikum juru, ini hot yung kasang samla. Mo, kermen skam haba piraki, iya kan ke Jubilee, arbusan snap, bapirkan mau ya kakti kajong ulay. Kabo ulay, ulay alamnya pi, arbusan teli gini kisnam. Kini ki mau jam, arbusan teli. Bat belai i ye ke ti kemudian por ke jong belai hadu kene ke sengi ban nak kalian ke jong akan ke por nak kuak ru ban simenta kum ong i rang ba sdong akan ke jingil kai football ke ba pilih menta ngan yarap momenta i jingira walai long i barit ro henry nak kuak bandan menta nak kalian ke jong akan ke por kam tam na ka menta ke seng samla blok C nak kalian ke jonga nak kerpat di presiden sohawan wan mansim ini jing ai berit jonga le nak kalian ke jonga kan ke por ngakwa ban benar teng jong para ke kerteng para ke borom jong ke seng samla blok C ngapen benar kan ke por baya kan ke jingil ka la plino menta ke segi ha ke borom jong ke seng samla Katolik blok C ban nang menta ke borom jong play Kuplay siajang. Wala na don, nya kerpat nak kena kapor, nak kalian jong ibak di benar, nak kalian jong i presiden ni Jiral inong ilam, lada don keno, subha ban penpip, lada da lapi don keno, kumula ong mane, di madeng mo, aba organize ya program, kumo ira mak snong, kadon kecing don kam kababun, telada pi don keno, wat nam snow he, subha bani tu hangi, subha bani penpip cengi. Nang mengila pandang ya kira susu kino kijingiram ke bangi ngila paniram nakaliang kejongi kublai Badakini ki khubor ngila poi shiga bakut tar hadu bagi nation biang kublai shibot